she can live not nga pai sha pi she can live nga mi ya pi nga yo I ami ba jem ba smur kal er sao dong ki pai jing ngen ki tao ya Niang Kynjah ki pa tik tik tak tak ha kha ki sla bom la ban yo I Niang me ding ki tha ba click click clap clap kum sa niu ki klur ba shoot ba ha ki kum sa niu ki klur ba shoot ba ha ki Niang Kynjah ba pin ngin ya min sim ba suda Niang me ding ki pin pu ya nga hang ta jing pa le jung ka mi itlur kmat ki pin pin iu bi ki serta na jngai ki wan si Amin sim jong nga wat ki visa ya la shai pim tin ayu kanja sat lak per thai kin sakmit sha pi sa jam sha te shakari phim pat yo I Pin sa jam sha te shakari phim pat yo I Amin sim jong nga wat ki visa ya la shai phim tin ayu kanja sat lak per thai kin sakmit sha pi pin sa jam sha te shakari phim pat yo I Pin sa jam sha te shakari phim pat yo I Kum sa niu ki klur ba shoot ba ha ki Pin sa jam sha te shakari phim pat yo I Bless you. Thank you so much, Baiasuk.